Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasni. Ki nong belas ngi ki baju tre ham main sekretariat Shillong kila siap pensenge no ha kakam kaba ki jutre man kapor. Kane ka jing siap pensenge ikiti ki nong tre belas ngi kade dang ha kini ki kendiat sngi baladap. Hadin belas siap pensenge no na kakam ba ki jutre man kasngi. Kiti ki nong tre kila penlong sendon na ka jing ki ban syong kelain mungor hamadan malki kebalik kila sedang nadu henin ki kasngi haran karu berkara iki plakat da kebaong ni dawai ka hok. Ha gajing lait ban budden na kaliang untuk kubor mentak sini saja. Kasih terik ulebar arjat rapsan. Ha ka baki tigi nong terik la peteng biang ban syong yaki da ka bajai ban kerpat eka surkar jela ban sengeu ban sengap eka jing uat jing nam jongki. Habaya keren bat kita nong terik harangkat berkajing jauh ki umat kilaong ba kila terik kumbala sheep house nam iya nolor kata ki dei ki bawan na ki long yeng ki baduna ka yo kakot pendap ia ka yeng kesam. Kele turu bahai kin liwat kam biang menta namar ka arta jung kiru kelahe bat kam pli lat shu bat dang wat kam shawai hak ba baro sikata kila trebet hak ne ka kam bat shanya bet hak ne ka kam kum ki pian cleaner ki chokida bat ki we shu kile tho ba ka jing sha persenge kam ki kam shim don kano ka jing phakot here ki shu ong bet da ka tin bakin sange no ban tre.